Shubor nakaslem jong unong san Hima. U MLA ke Jawai constituency uba Wailad miki shilla. Ulapan bana baya ka Tulop ke Nyngkong kum Menteri Sorkar un pha Shakih Tylli ki Jaka ri Khunswet ha West Jainti Hills district. Kania ke jingpen bana ke de hadian ba uba Wailad miki uladep bamsmai kum Menteri ke Sorkar MDA 2. Uba Wailad uloong ba kania ke jingno senyang Shakir Jaka ri Khunswet kalong ban ai burom ya ublei ubala play ya kalat ya u ban shimti kum Menteri Sorkar. Tapi lah bang semai kum minister, pisau kum noh hampir pelayo. Rin asnam artem pelayo mentah. Ngan ong tengah la kata ka la sesok kata jing yaisha. Kore. Tamba ngasih komen sekali ban yo kani ka opportunity ban Shakri mendai tang pai ba jong constituency hendai jong ka state bro ko we. Tengah try kani ka de ka dream jong we pu we nong ile election about job try we expect hi bai ban shimti kum minister ban Shakri yo pai ba. Tang kata yang ngasih ngo yo blai bo la ai ngai ka lat. Pada kerja opor orang semua naik play your chief minister, but yaki deputy chief minister roh. Wakila ai kini kerja shania hanga, ban shimti kum minister mentah. Pihon nomor iba coming ipi simbu jelis ka coming. Iba coming in hon rai ban. Mungkin kum kata man, not necessary ba orang shim jong ma coming kani kata. Kani politics pilih ihi. To ala ada bangi kel yu tangiu ma coming ke pila ban kum ta. Ke pila yo ihi ba almost whole cabinet harus full prangut. Dengan orang ban kum kata ban yo ma coming ni kata dengan semua mundon kum kata. Henry ngas ngau kum politics pilih yo ihi ke numbers. Te kum mga ong meni ke ke dream and aspiration jong way pu way unong mi khmat. But kam tam ka aspiration jong kinong penjob mo kinong thevot. Tiki kuat ben yo iyo nong mi khmat la jong bon shimti kum minister. Iyo pati sakam tam hajang dia hari lebih dia. Ban ong bagi ya kita particularly ya kijingduna dengan ong namar baka nika development ro is a continuous process kum da dangal sorok asna menta thoi on down net hadi nu sa jot hi temu kita is a continuous process taba ya ba overall hingan ong ba ngas ngo komen kijing alam jong sal konrad sangma kum chief minister ba deputy chief minister jongi mi mla ban len ba in every aspect ke development kalawan ban ngas ngo komen ba ngan yo ban peteng ya kita kikam te mut dang kin don dei hi kum kita ki tang ba ngas komen ba la don ki badang sa ro ka jing kren kala ya cikapat te la don la di euro kita kin sa urlok hi agis ni ba Haju upor ki baru kum presiden jok NPP yurwe. Haju upor ki dang dei samla. Kai ga nang sikmat kum minister bang samla. Kai khong nang taki samla. Kum thong ya ki samla hi namar kum bang yo ihi mod mainly ka mod every challenge ndai tang ya ka state dai ki we ro dai ka unemployment te ko we ka bang kwa ban push back especially ngakwa ban connect nomor pementang yo iba bukun ba scheme ya ki yu tang ba kata ka gap ka don bun ki sama jungi kim tip kata kita ki jinyarap ko don ya kana kata ka daw ngan persyang ban bridge kata ka gap ban ra ban ya ki jing sno thu ya kini ki samla ba ki don sibun ki opportunity ya ki bat ham tong ro ngan persyang ko musamla ban tre shutom ban kumno ban ra kata ka jing tre lang nado ka sorkar dong ki thau bat ki civil societies ba ki ban dia tre lang tham tam ni i ka jing ma jong drugs no ka jing kiu jong drugs te ka nero ngin ya tre lang ngan persyang ban lip no nakmat nang ban la ban ya fight ya kani ka jing continue ya ka jing rung jong ni drugs haki tham tam ki pon samla jong ni ka balai ima hakini ki por Kani ki jing klian minister kan penchan cucu di NPP kau jar pra. Oh, definitely namar ba kapilyo i namar kita kilayo siteng halayo temu kila alis mil ayo yo lang mur kata ken kena penchan cucu kamu nungko mo ngaso ban ai kublay yo chief minister bad yang deputy chief minister bikla ai yang di kelat bad kunjuk ro ngam ai kublay ya ki bahaya sem bad kham tam ai kublay ya ki electorate mo ki nok sebut jong ko tujuan lemdai ka ting kersan ke jong kingan nomla ban lieng mata ka sini ni bad kham tam ngam nomla ban klet ro ai kublay ya ki minister jong ni ki bahaya men sem ki bala ailat yang ni mo ko first timer kila ailat tambah barok kini ki don ki ai ki jing ko jong kublay tengi siau thu ba mong yo blay tengah namla ban le Henry ngakwa ban announcement ngakwa ban pembena ban kalian jonga ngan namar khimla ban le yo blay Henry ngakwa ban pembena ni bangan tulop jonga first salary joy first month
ngaku ban Aisyah yang Khunswet kita don habo West Giant Hills Mesti harus. oi bro West Giant Hills kita don nyau Tylli awak ning ala Tylli te ngaku ban ai bro pasti tambah sing thuk ladang ai te kan nong kendiat nomor more or less nin yo arlah awak ning te na kata kata ngaku ban tertib ya ni ba kan ni kedai ke salary kedai hard on money song ngaku ban ai kan ni kum kejin ai smooth high yo boleh bolo ku nga Sakit betul. Shaki yen ke beri Khunswet Khunswet, Khunswet. i orphanage yang ri yung Khunswet hapo West Giant Hills Nyau Tylli. ibadan Nyau Tylli te kani ka pisa salary jonga ka first month it will be equally divided to all these 7 orphanage home in West Giant Hills as a token of appreciation for the blessing of Almighty. Thank you. Boleh.